Laispa Laifusa. Angin lum ngiyak men hautrai banai lakangu lakadem aduan yum lei trai kenrat unang bu unang trau ubain masuman yangi yum lei trai kenrat unang bu unang trau ubain masuman yangi. Haka katang pa badukon badman sem bakod. Amen. Ka jingi jung trai jingi Jesu Christ bad ga jingi jong oblay lambat ga jing selog jong men sem bakod kindan rengkat bad pi baro. Ipan pau ga jing sngungu ipan pau ga jingi ro ga jing mane ga jingi oblay trai kanrat baula rui la somarengi ulaingi kamet kebusukan jai badhagane kasngi ulaingi kane kasngi kebatmai kade kadak kajingi kajingu yangi iwe paiwe kade kajingkhot kajingu yangi iwe paiwe de matakadaw habang isdang kane kamas kebukhoj token nganai tila de ha ujisu ai bable trakan rat unang ri nang sumarengi unang ai borengi unang panklan yangi banang le khamha ha ga jung em ga jungi to ken ha kan khlemat ngin pan map no trai nak benta ki pop kisang nak benta ki laj kilet baro ki bangilale ha ga jung em ga jungi ai bo trai un map no ai bo trai un side no ya baro ki jung duna breu ga jungi da ga jung suse bat ga jung slai la ga jung ki pop man kum juru ka jung kloi ga jungi ban kelak mamot ban pai shu ngin pan map leng ba ga jing duai ga jungi nga pla hau ble badan bor baro pada pi ko han men ko para bangala le pop shubune da ga jing pakhat da ki tin da ki kam da ga jing lek let da ga jing le pala junga da ga jing le pala junga da ga jing le pala bakrawe junga namar kata ngakarpa di kamaria bakhoj kabaya sa ka the sati ya kang berkirukut Aduai nak bentai junga how try ublay jungi ublay badan bor baro ni snay yangi bandalama bigi pop jungi unyalam yangi sha ka jing em bom jukut amen Try can right go play snay yangi try can right go play snay yangi Cristo map go Cristo rap go nom benim Johnny benim yangi try can rat go play snay yangi try can rat go play snay yangi Cristo map go Cristo rap go nom benim yangi benim yangi Rambu blay shatro Pada kendel jing sun Aki ben real baro badan kamon Baba Iya ya roya me Inambat ni mane Iya ben don buron Bangis ngamu ya me
senayangi Tama me bakur tama me utran Uwe bahak tama me kochi Yesu Christ Mame maya long play Ajing ya long kawe Adu men simbaku Akaburamukwa Amen. Dongin ya duai Giduai na kebenta kemensim jong I kroin karjana bad gong skolastika maulong Ai botrai un ai ki ka jing chathai bom chukut Giduai ro na kebenta jong Frando Stefan Nongbri parke kisngi kha gichung I Ai botrai un ri na somare I inang yo ka jing koi ka jing khia nang he nang san ka jing tibru ka jing tiblai Giduai ro na kebenta ka jing koi ka jing khia jong I Hubert Basiamoid Ai botrai kan rat un ktai I da kti bas ai kti be da kti bas nei jungu ban yo ka jing koi ka jing khia ga bapura kum jurung Giduai na kebenta I kong Lucy Majau bad I kong Rita Le Supai Ai botrai unang ri nang somare ki kum chu unai ki ka jing koi ka jing khia hakaleng ka mat bad kaman sem Koblei konong da jong kiba kermen hame uba klem mame omdon kabas kem omdon kabakhoj to the kerhai ya ka jingis nei jungme halor jongi bat me unong sanshar bat me unong yalam ngin nang ban padan kam ya ki e ki babha ki badu no bakumta wat man tahi ngin nang ban bats kem ya ki e ki ba ne Dau turai jungi Yesus Kristus kon jung me Ubai embat basan syar rengkat bad me Ha ke jungi long kawai jong amen sembakoj Ublay junam la junam Amen Kajing puli nakikitab baar kisin Ha kitu kisngi Uway ubreu ulawan nabal shalisha Uwan ra ha ubreu jong ublay yaukpu Uba nakisok ningkong Arpau telegik pu barli, bak kiterjup kau hapok ka berni jong u. Tiu Elisha ulaong, ay hakibriu bakindup yabam. Henry usyakri jong u ulaong. Kumnuken tangkat ni ngan bu hakmat shispa ngut kibriu. Henry ulaong biang, ay yaki hakibriu, bat kindup yabam, namar utrayu ong kumni. Kin sabam, bat kin sadang pentam. Kumta ulabo yaki hakmat kita kibriu kilayabam bat kidang pentam kumba loong kaktien utrai kaktien jong utrai Samsis pasa pusan ambar raspa untuk pusan Baro
Kajing pulih na kasih Paulus bakuj ki Kristan ha Efesus. Ko para ngau ko di na kapenta utrai na kerpat ya pi apin ema kurkom bay daidor berkata kajing khot sekaba la khot ya pi. Da kajing surit baro bada kajing jamnut. Da kajing esya da kabayakit mar kaliang ha kajing i. Da ba pikir ban penne ya kajing ateli jung mensim ha kajing at elang jong kajing suk. Don tang kawe kamet beruwe yu mensim. Thik kumbala khot ya pi kawe kajing kermen kabadai kajing khot ya pi. Uwe yu trai kawe kajing et. Kawe kabaptisma uwe yu blay berukpa jungi baro. Balong halor baro batriling ba baro barbadon ha baro. Kaktin jong utrai. Haleluya. Kalong kerti kajing sisa bat kajing im. Om kanuan poi syokwa lai tandanya. Utrai dan ringkat bat pi. Kajing pulih na gospel bakuj kat kumu Yohanes. Kaboram hame kutrai. Hakata kapor ujisu lalet sasilyang kaduriau Galilea ni kaduriau Tiberius. Badupaj ba obobon ulabod yau namar ba kilayoi yakidakishin kibalale kiba ule ha kito kiba pang kiba sitam. Ujisu lakiu halorulum bad la shong hangta bad kisenran. De kapaskha ka jingkhwai jonggiju kalajan. Nangta ula khmet yala ki khmat bad ula yoi ya upaj belen ubawan shu. Ujisu long hau Philip na ngila bantit kpu khnang ba kine gibreu kin dubio bam ulong yakane bantenju yo namar mau ulatep lepa kumno unle u Philip la jubab yo aspa denar kan omdap satia bantit kpu ba wei pa wei unyo mar khendiat wei na kisan ranjung u Andreas upara u Simon Petrus ulong hu don wei khna hangni ubadon santli kikpu barli bad atli kidokha Henry kine kin long ayu hapdeng katne ujisu long pha shong yakibreu ladon shibun plang ha kata gajaka kumta kirangba kilai shong hangta bad kia don kumba san hajar ngut Deu Jisu lashem ya kita kikpu bad enda uladep aingu ulasam yaki ha kibashong ulale kumchu ya kidokha katba kikwa bad enda kilayabam habakdang ulong hala kisenran khar ya kilengkhot langkai kibatam omdei ban pen bijai wat khendiat ro kumta kilakhar ya kibaro bad kila pendap khat arshang da kilang khot langkai na kisant liki kpu barli bad kibatam na gito kiba layabam haba kirang ba kilai i ya kane kadak kashin kaba ulale kilong uneu dei da shisha unong yatulupa ubadei banwan sha kaprathei haba uyoi bakin sawan bad ring yu da kabor ban pelong sim yu ujisu lapet biang shalor ulum tang marwehi ka gospel utrai kajingiro yame ko Chris ko hanmen ko para ha utrai Jesus Christ
ka gospel ka bangios ngeo menta ka kranshai yang ayapi ba ublei jungi uyoi ya ka jingdon kam jungi habau blei jungi uyoi ya ka jingdon kam jungi upendap upenbiang ya kata ka jingdon kam ka jungi den mata kedau ha ka jingem ka junga ka jungpi haba ngidon kam e ha ka jingem ka jungi ladai ha kaliang kamet ladai ha ka jingliang kaliang jong ka jingmur ka jing perkhat ne ha ka jingem ka jingem sem jungi ngidei ban phet shau bleu kupa namar ba uyo ilut ya ka jingdon kam junga bad habau yu i ka jingdon kam junga u ai u pendap u penbiang u pej u khmi kanai kadai ka jing hikai ka ba ngila ban yo lane ka mat pusan ka ba ngila ban sem na ka jing pule ka ba ngio sngo menta ka sngi habangi pej saudong ka imlang ka salang ka jungi ka sunong ka thau ka jungi ka parish ka jungi ngiyo i bun ki breu ki ba duna habun ki liang balai ngiyo i don ki breu ki ba duna ha kabam kadi ki ba duna ha ka kup ka sem don ki ba duna ha ka jing it ka chungki don ka duna ha ka jing im perthei lane ha ka jing im mensim balai shisha kine ki jia ha ki imlang ka salang ka junga ka jungpi nungkong na sabe kadau yolese ngilaban ong bamangi ngim sem lapatiau ban tre shitom ban pendap penbiang ya ke e kebangi dan kam lane ban wat da shisha da kata kamen sim da kata ka jing ij ka jungi ya ke e kebangi dan kam yolese ka we ka bamangi ngim sem patiau ban lej IT ya kine baro ha ublei ubapet ubakme yengi uba pendap uba penbiang ya ke jing don kam jungi sakwe pat kadau yolesi ba ngiyo i kum kine ke jing duna ha ka imlang ka salang ka jungi ha ka shnong ka thau ka jungi yolese dei ka we ka dau ba mangi iwe pe we ngim kloi ban kner ki khti ke jungi ngim kloi ban ai jungi rap ya kito ki badan kam ha ka gospel ba mata ke sngi ngiyo sngew we khna ubara kito ki khpu bat ki dokha ukloi ban ai na ka banta jong ki we haba kisanran kilit sim kilit pan nau neu khna uneu khna shem buri shem ong bangadon kam yaladi kidei ki junga ngama yapi henry ngiyo i daka jings bon men sem jungu u ai ha kisanran bat kisanran ki wan ra ya ki to ki pu ber ki dokha bat ki ai hau jisu badu jisu lengba ka jings bon jong to khna ula ban le kampala ban psa ya ki to kisan hajar ngot bat ka jing bam ngiyos ngau ba dang tam kerhai ka jing bam ke batam dei namar ba ka jing bon jong to khna hon jisu ule kampala jisu don ka bor henry ka bangakwa ban simhang ni ka jing ya rap ya kiwe ka jing bon ban ai ya ka e ka bangidon kalong ka badan kam bar habangi ais bon ya kiwe ko hanmen ko para kiwe kidap kibyang kiwe kin sapohu ha ka jingdon kam ka jungki kumbo meni om dei tang ha kabam kadi jong kamet ka jungi hanrei ka dei ka jingbam ha ka liang ka mensim ka jingbam ha ka liang ka jingmut ka jing perkhat ka jungi ka jingbam baka ying ka sem ka jungi ka don kam kata ka jing i kata ka jing yalong ka we kata ka jing ya teli kanai kadai ka jingbam ka baka imlang ka salang ka jungi ka pet ka khmi baka imlang ka salang ka jungi ka don kam ha kine kisngi den matak daw ko hanmen ko para ha kane kisngi u jisu pan kan mau yingi ngi dei ban long kita ki bas bon ban ai kat ka ba ngi don ha ka jing em Jajar sipor ha kane khlimat Kohan men ko para to ken ngin pan ka bor no jisu ngin pan ka jingis nei no jisu ngitip badalade marwei ngimla ban le
ngimla balong basbun mensim ngimla balong kita kibriu kibakeluj mensim ban ai klem kabor ka jong ublay daladi ubala ai yangi kana ka jingsbun ukwa ken yangi bangir ngin ai da ka jingsbun hakiwei ublay ubadap da ka jingsbun da ka jingsbun ka jungu ula thau yang abade phi da ka jingsbun ka jungu ublay ula ai yangi kana ka jing ula ai yangi kat ka bangidan te ko hakaju kor kom ken ko hanmen ko para ublay jungi u khot uwer yang abade phi ba ngin kener yalaki jong kikti da kata ka jingsbun hakiwei pat namar ba ka jingsbun ka junga ka jung phi ka jingkloi ka junga ka jung phi ban ya rap ya kiwei kanang wanra jangi e jingkerku ha ka jung ka jungi ka jingkloi jung phi ban ya rap kiwei kanang pendap kanang penbiang ya ka jung ka jung phi kanang pendap kanang penbiang ya ka jing don kam jong phi baro den mata kadau nongkong na sabe uji su pan kan mau yingi hakane kesngi bangi dei ban wanra kat ka bangi don kam how blay uba pendap upan biang uba pej uba khme yingi ka baar pat ublay ha uji su hakane kesngi u khot wearing abada phi bangi long kita ki breu ki basbon ban ya rap ya ki wei ki basbon ban le is nei ka jingsbon ka junga ka jungphi kanang wanra jingkerku ya kito kiba ngiyarap ya kito kiba ngaleis nei bat kumjuru kawan ra jingkerku haka jing bamarwe jungi ai bo jisu haka nagasngi un kursan un ai boringi bangila ban lehok ya kene ka ba mau lahikai ya ka ba mau lapan i haka jing jungi and yoro ya jisu Christ cho ngin yang ngin pla ya la ka jong ka jingej Lais Vader Uwe. Trao cặp lên và cả khen đều ta ngày đủ hôn ta quê trong
Baptisma Nagabenta Jingatipo Nagnilintika Jingiwan Baka Jingiwan Don Lawe To ngiwan ra ya gijing duwai gijingi ya gijing don kam gijingi ya gijing angnot gijing thrang gijingi kham tame ya gijing don kam jong kabalang jong kaperthei baro kawai how jisu ubakhot ingi kerpange akana gisngi banlong kita ki basbon pat ki bakloi ban yarab ya ki wei Nakapenta ukpa bakhoy chungi u bishop chungi kilengdo bat ki katikes bakin kit khia kat bakot kabor ya ka jingdon kam jong ki baduk ki riu kan thei bat ki khna bala esa ni karpat me ko trai ni karpa de me kotrai Nakapenta kan ni karampai kristan chungi bangin yatali bandup yo ya ki jingdon kam met pat mensim ni karpat me ko trai ni karpa de me kotrai Nakapenta iwei pa iwei nangi bangin long ki bas ngongo barabor yaw blay Nakapenta kaching I chung u ha ka bapendap ya kaching don kam chungi ni karpat ya me ko trai ni karpa de me kotrai Nakapenta ki briu ki bashat ngan stala kaperthei ba utrai undupan ki ya bon ki wei pat ki briu ban ya raplem ya ki ni karpat ya me ko trai ni karpa de me kotrai Nakapenta baro ki briu bakin dup sngaw tho batang ublay ubala pan penbiang ya ki jindon kam chungki hakamet pat hakaman sim bakin phai sha u batkin shakri ya u da ka jing yai ne ni karpat ya me ko trai ni karpa de me kotrai ni wan ra gijing don kam gijingi khmadu jisu ha kana khlemat IT ya gijing trai jong phi baro IT ka kam ka ba phishimti ha gijing em gijing phi IT have jisu ya gijing e ka ba phi kandu ha gijing em Buak khmadu jisu ya gijing don kam jong phi baro ya gijing angnot jong phi baro jisu ha kana khlemat upe da gijing e yangi iwei pai wei kumbau la pai lakmi kumbau la pandap panbiang yangi ha kine ki snam ki baladap klempep haba mangingi wan rengkat berkini hakmat jungu unang pai nakmi unang pandap unang panbiang unang penurlong ya kat keba pipan kat keba pidon kam ha gijing em dai mata kedau da gijing syania ya gijing ijblai da gijing syania ya kata gijing isne gijingu IT telan ya lade o Koblai ko pa koblai ko khon koblai ka mensim kinai gidai gijing duai kinai gidai gijing angnut kinai gidai gijing don kam ki bangi labu akhmat jungme tos ngap ya kine bata penurlong ya ki ha ka jing em ga jungi hapo kabalang pad hak perthei baro kowe ngi pani kene daw kris utrai jungi amen Laispa Nderpusak. Laispa Nderpusak.
Shimya kawan bangi ai kelenta Yang kendra da jingsamu Syakas napen gelang Bapa baik joni Ai in long jong me Yang jing ai baik joni Ai in long jong me Toduai ko para bagai jing kenya jenga bat jong phi kan long mapedang ho na khmadu bleu kpa badan bor baro trai bian jing kenya ti jong phi na ka banta ka jingira bat barom bat ka treng ka jing u ka jing man to yingi bat balang ba khoi jing u baro ka wei top diang kotrai ngi kerpat ya ke jing trua ki bangi wan ra na ka jin ai pa hu jong me baleng ba ka jing trai bor ba jong ka jing ai jong me kine ki jing maya ba kan tang tam kin pan khu yangi ha karukom ka ba ngi em menta bat kin yalam sha ka jing kemen ki bane jinom dau kres utrai jongi amen utrai dan rengkat bat phi token tiu yala ki danut onginang utrai ublei jongi Dasisha kalong basong hok bat ka badai ka deiti jingi bat ka jing pen em yangi haman lakapor bat ka jaka banaingu yame ko kan rat ko pa ba khut ko blai badan bor bat bom jikut leng bau trai jungi u Jesus Christ namar da ka jing kha yu lapan thamai ka jing long breu barem ba da ka jing sha sutom jung u lapan dam no yakipop jungi da ka jing mi pa jung u na ki bayap ulapli ya kalenti sha ka jing em bom jukut badda ka ba ukiu shame kokpa ulapli wang ya krdop ka bneng bad namar kata ringkat bad ka kunhon jong ya angel bad kirukut ngirwai ka jing rwai ya ro yame bad ngi pan bana klem sange Bakul utrai Bakul ublei kipai Neng bapete kidap Dakaburam jong me Wayo sana syajro Wayo sana klemkut Wayo sana yublei junom Ya no yutamawan Aga keteng utrai Peneng bapeteng kidap Dakaburam jong me Wayo sana syajro Wayo sana klemkut Wayo sana yublei junom Dasisha malong bukhot ka trai ka thame jong ka jing khut baro namar kata ngi kerpa di me to pan khut pan kentang ya kine ki jing terwa jungi dak ba pha yaman sim jong me kum kam jer halor jongki bakin kalalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi u Jesus Christ hakapor baladi no yu badala kamon snobha ula priang ya ke jing sha sutom ula shim yukpu bad kabaingu yame ula kedia yu badalai hala kesenran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga yakaba nit na kabanta jongpi Hagaju kerkam enda lalayabam ulashim yakukuri bad kabangu biang yame ulai hala kisenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga
jong ka jutang batmai bat bom jukut ya ke ba en penmi na ke benta jong pi bat na ke benta ki babun na ke benta ka jingmap ya ki pop tole ya kane ban kan mau yanga ka jingmaya jong ka jingge Ngatasin bagi Yudeu bagi dia kade kakuri iben benar kajing yap jong me kotrai dadadung menwan namar kata ngi ke bapan menta ya ke jing ya par ke jing mi pa jungu ngi terwa ha me ko tra yuk pu jong ke jing em bat ya ke khuri jong ke jing pen em ngi dai ngu adam namar melenyew yengi ke babet ban yang khmat jong me bat ban sakri ya me da ke bas ngret ngi karpat ya me bangi ke bayo banta ha kamat bat ke snamukres ngi long ki ba lapani tali ke we daumen sem bakhoj token mau ko tra ya ke balang jong me ke bala priang ha setelah ke pertai bato penjana ya ka ha ke jingi rangkat bada Francis ukpa bako jingi wolbat marwen u bishop jingi ka kanhon ki bishop bad baro ke lengdo token maulem ruya ki hanman ki para shenrang bad kantei ki baliothia da ka bakerman ya ke jingmi pat bad ya baro ki balaklat no ha ke jingi snei jongme to priang ya ki sha ke jing sai ka khmat jongme to isnei yang ibaro ngi kerpad ya me barengkat bat kamariate soti bakhoj kakmi jongublai ujisa bakhoj ukurem jongka ki apostol bakhoj bat baro kirukhoj ki belapen sung bahaya me pateng lapateng ngilong babet banyo bantalem ha ka jing em bom jukut bat begini ro bat pandan burom yeme daw konjung me u Jesu Christ dau lembat u bad hau kan long hame bleu pa badan bor ha ke jing long ko we jong men sem bakhoj baro ka borom berge jing ro junom la junom amen ha kan khlemat ha bangi duai kan ke jing duai ko kures ulah kai ngi ban duai to ken ko han men ko para ngi wan ra ya ke jing tmu ba ha jingi khmadu jisu kerpange mau nai bor ngi un kristyan ngi bangila balong kita ki basbon bangila balong kita ki bro ki bejemnut ki bekloi banyarab ya ki wei kok pa jungi ba habneng kelong ke bekhoj kerteng jungme kanwan ka hima jungme kelong ke mon jungme a ka khendeu kum ba habneng to ai ngi menta ke jungbam jungi ka ba hala kasngi batama yengi kerangkang jungi kumbang rugi ma bi ki belas neu yengi padwat yalam yengi sa ke jing pensoi hanrei de penlaj yengi na ke bas neu to penlaj yengi ngi kerpat ko try na ke jing sneu baro ha ke jing sbun jongme to ai jing suk jing sanya ki sngi jungi khnang ba da ke jing rap ke jing isne jongme ngin laj barabor na ka pop bangin yo jing da na ke jing janjar baro kat ba ngi dengap khmelenti ya ke jing kerman ba khoj bat ke jing wan pat jong nong penem jongi u Jesu Christ Kotra Jesu Christ me belong haki apostol jung me ka jingsuk ngai api ka jingsuk junga ngai api wat pe ya ki pop jungi hanra ya ka jinge jong ka balang jung me bad ha ka jings bun jung me to ai ha ka ka jingsuk bad ka jinga tali ka wei kat kum ka mon jung me ma me ubim bad basan shar junom la junom amen ka jingsuk ko turai ka dan barabor rengkat bad pi tong ini terwa ya ka da ka jingsuk iwei hai wei pat jingsuk
hak mi ku long brod jong blei hak mi bakit no ki pop jong ka prathai suk yang ek bala shakhot sha ka ne ka jing khawai jong o khon lang brod ko kan rat kan song hok ka man rong po ka yeng ka chunga an resh ong tang chen ka man sem chunga kan sakya hi kamet bat kas namo Chris kan ri bat kin lamingi sha ka jing embom jukut amen.
belajar hagananut ke jungpi hagan kapor ke pekerpang ke bapila ya pediang yu jisu dala deu jisu lawan rong haga jingiem ke jungpi jing don jong jisu rangkat bat pi kanang penkelanya pi kanang aibore pi kawan ra kata ke jing kerku haga jingiem jungpi kerpange hagan klemat gipen pau kain ke jing snungu gipen pau kain ke jing ro ke jing yu na ke benta kane kapor ke bakut kapor ke bakentang ke bol ayengi wala da shisha ngilong ki banang ki ba pop ngilong ki bru ke baduna hanrei upan red ilade lawan shong rengkat bat nga bat pi lawan rung ha ke jing em ke jingi ha ke danot ke jingi a ke jing snungu a ke jing ro ke jing pi ya ujisu unong penem unong suspa unong pek unong kmi ya ke jing em ke jingi ya ke jing don kam jingi baro banang IT la de ujisu kerpange ya baro ki kam ke ba pidai benle ha ke ne kesngi kerpange ha ke ne kesngi inang duwai nak benta ki bapang besitom ki baduk ki bekerdo ki badan kam shisha ke jing isnei na ki wei ki badan kam ke jing rap ke jing kershan nangi iwei pai wei ai botrai un kenar ki ti ke jungu ya ki iwei pai wei bakin yo ya ke bor ke jungu ni wan ra kamaru jisu kerpang ya gitu ki bro ki bangi kular banduai ni bo kamaru jisu na ke benta baro ki bro ki bala helasan kam tame ki bala temen ai botrai unang pe nak mi unang kershan ya ke jing yemen sem ke jungki nang ai ki ke jing kot ke jing kia akalang kamet such a sin ya ro yo jisu na ke bentakan ke por ke bekut ke por ke bekentang ke por jong ke jing jong ke jing snei jungu na ke benta jungi iwei pa iwei to ngin ya duai ni la ya bam la sep kotra ya kane ka sakramen jing blai ka jing pen menta banne sa jong ga jing sha shitom jong ukon jong me to ai ngi kerpat ba kane ga jin ai ya ka ba ma uhi ula ai hangi da ga jing e ba en champang kan pen mentoy ya ke jing em jongi dau kris utrai jongi utrai udon rengkat bat pi ublei badan bor baro unkur ku ya pi ukpa badukun badumen sem bakoit amen tolisuk i chakri utrai da ke jingi i jong pi mar keliang yesno ya ublei Sanspa like Tuhan
Abraham hau pa ba kun man sim khoi kon kita mjong jisu lem jong ka Maria dar tang pa ba kun sim khoi anyaro yu